Ni aigo yo blay basa shi sen pat ha kan ke si tho deng yo ben yak ndu biang bat phi bat ni ai ke jeng khu blay bat piang so bhai phi baro sha kan ke program ki sur iaroh bala pin bet pin biang da ka Balang Presbyterian Nongthymmai ti perlok baro ha ka besdang tong ini ai ngu lang yo try na mar ki jing pha jung u na mar ke jing it ba jung u ba klem jing benut ula pha ya lau khun ba marwe sha kan ke perthei na mar jongi Ngim doni ben ai kiliang pat yu Henry tang ki Jingrwai iaroh kabang ngin kun ut lang bat ki kin hon living sense But can
Jingrwai ka baar ka bangin walam shpi ka long ka Jingrwai balarwai daki female voice ka Jingrwai ka bala kerteng ngin iaroh. Kini ka Jingrwai ka ba pen kan mau yangi bangin pen kraw yo utrai daki sur Jingrwai. Joy Balang, shedding steel within ha. Di tanda born in Simbaku, even one iaroh. In iaroh, tang yami, in iaroh, tang yami. Go try, but in Ben hair, the surging wine in yai Ben. Perlok piyet baro ngin walam shpi minta saya ke Jingrwai na ki pastor. Ke Jingrwai ka bakila ay kerteng ngalong ayo. Padahal kini ke Jingrwai ki pastor ki pla shai bat kani ka pen I shai bat ka pen smuthu yengi mengilong ayo. Ngimlong I
เห็นเรดาก็จึงอายเอวเบลกับบักกระซอยหปอจงีกับบักเป็นละไองี้มันเป็นแดบมันเป็นตะลุนยากกำอุตรายฮัดดินจงนี่ก็จึงไว้ยินใส่ยอสโง่ยากจึงเครนลิงกอดนาอิมิสมัดที่ประชิชาคาร์บิไทยHajing syakri kakam ublay lakabor lut batsap ngasay kuno bangan pendep ikambangan penpa na ay tilot damon skoba kuno banya Kumno bangan jam Pendai kaktin batlaka kam Kiway kibet syanga Ngalong ni em kumta Kiway tikin puli yu kris nanga Ngalong ayu kotra Ngam long Tang ching ai play badap Kayay kersoy hanga Ngalong kungi tunang pendid yanga Kijing tenjo Langa day ban ma Hap deng jing klon na ki ban la Pen ban ka day hang ni Ya sem jing ay ban prang Ka thong ban poi ngan om Ken ra Ngalong ayu ko Ngam long Tang ching ai blay badam Kayay kersoy hanga Ngalong kung ni tunang pendit yanga Ngatit puji sun om ino yanga Kakut bas kem bonju kelang Kasnam jamu kem pen kut parki pom jonga Ulong mau unong yada Ngalong ayu kotrai Ngalong Tang jing ai blay badam Kayay kersoy hanga Ngalong kung ni tunang penbed yanga Ngalong ayu kotrai Ngalong Tang jing ai blay badam Kayay kersoy hanga Ngalong kung ni tunang penbed yanga Ngalong
Ti kublay pi baro nganget ba pi laya snow tanat gitu ki Jingrwai ki balapan snow happy na do menne. Tingi dap ru da ka jing snow yu ublay ba sa sien hakani ka por hakani ka janmit ya ka jing ailat ka jung u. Na ka por sha ka por bangin yo ban iaroh yu u watla ka dai hakani ka rukom. Ti ringkat bat kini ki kubor ki bangila yo snow na kini ki Jingrwai. Ti kendiat nga syukwa banya selok lani ban pen kemau lang yangi ha kani ka janmit ya ka ba ngila ban syam na ka ketien ka jong blay kata ka dai na ka Jingrwai sam ka ba shispa lai pu khandai ka de khot ka ba at phulai bat at pusaw Jingrwai sam ka ba shispa lai pu khandai ka de khot ka ba at phulai bat at pusaw ki kentien ki ba ong kum ne tu yit yanga ablay bat tu tip ik do nut jonga tu tenjo yanga bat tu tip ik jingmut jonga bat tu khmi la ka don hanga ka lenti bamman bat tu yalam yanga ha ka lenti bam jukun ti kumbang itip mo ikani ka kitab sam ti ka de ka kawan na ka kentien Hebrew ka bangi ong tehlim ka bamut Jingrwai iaroh la ni ktin ong wengi ong songs of praises la ni book of praises namar la dangi pet ya kani ka kitab sam jan baro kilenong kidei lut ka ba ai jing iaroh bat jing ai ngu sha ublay ti kani ka kitab ka ba kani ka kitab ka ai jing tip bat jing hikai ru yengi shaphang ka jingerman bat ka jingnet ka jongi ha ublay ba ude tang ma u ubala thau eki baro unong sanshar jong ka prathai baro ka we nang ta ubayo ilut ubatip lut ubadon lut haki jaka baro namar kata ude benyo eki jing iaroh te kumbang itip ya ka kitab sam ru ki babun hi la de ki bla tho do David pat ka to ka ni ki nang tho ki bam shimla pen pau kurteng te kumta ka ni ka Jingrwai sam ka ba shispa lai pu khandai ka de ka bala tho do u David ha ka por ki ba ka ba shipun ki jing e ushem la ne shi umat shibun ki jing e bat ki jing tinju bat ki jing yale a ka jing im ka jong u te ka ni ka sam shispa lai pu khandai ka keren la ni ka phalang ya ka jinglong ka jong ubriu kham tam ka jingyale apadeng ublay bat ka jingyashem ka jong ubriu kumju ru ya ka jinglong ka ba kraw ka jong ublay ka ba u David upen pau ling ba ka ni ka sam ka ba shispa lai pu khandai ba ublay ulong uba tiplut ya ki baro kata ka bangi ju ong mo omniscience ka jingtip iki baro nang ta ka bangila ban syam na dangi pet na do ka dekhot ka baning kong adu honriu ka ba u David u ong atrai mitip bat mi ithu yanga denang ta ro la dangi pet na do ka dekhot ka ba hinyo hadu khat ar ngiu ya kata ka ba ublay ulong uta ubadon haki jaka baro la ngi ong ka kentenong way omnipresent ngi ong kata kabau David uong kumnia kan dika dekhot kabahnya hadu khat ar bu uong hakmi medon haman ki jaka tenang tala dangi pej pat hak dekhot kaba khat lai hadu khat phra kabau David uong melatap yanga hak kpo kami ka jonga hangni ka pen i kata ka jingdan bor halor ki baro kabangi ong omni potence nang tapat ladangi pejpat kani ka dekhot ka ba khat khandai hadu ar pusaw ngiyo i ya kata ka jingle buram lani ka jinghu ka ba u David u ai shu ublay ka bangi ong ha ktien nong way obesen ti kumta bat kani ka dekhot ka ba ar pulai bat ar pusaw pat ka long ha ka rukom ka jingduai baning kong u ai tilut iladi ha khmat ublay u penrit iladi ha khmat ublay bat ka ba ar ka ba ukwa ban yit yaladi ban tip ya ka donu jong u namar ba utip ba ublay uyo i bat utip lut iki jingmut ki jong u baro bat ka balai ka long ba u David bat ukur pat i mensim ba khoj ban yalam yu u ban hikai yu u sha kalenti ka badai bat sha ka ba bam jukut Teladangi pet kiniki kentien kata ka ba u David u ong mana do ka to ka dekhot tu yit yanga atrai ka ktien yit nga trai ngi snow thu ka ba wat bat ha ka dekhot ka baning kong ka ba ong mela yit bat mela i thu yanga ka ba tho ba u blay u shat yit u shat wat bat i thu yangi
kum tau David udwai ba ublay unyit ya un pen pau un pen itu ha yo ba udon ha ka jingdum ha ka jingbam tikana ba ublay un pen ipat ya ya ka jing shai bat ka jing shisha ngi pet pat ka ba ar ka ba u David pat ong tu tip ya ka do nuot ka jonga ka ba mut ban tip ya ka ba shapo ka do nuot ka jong dan ni ban examine ke ka ba don hapo jong ban tokit benia bha khanang ba kanum don kanu ka jing pen thame lani ka jing kerman ka ba bakla namar ka do nuot ubreu barbor ka long ka ba thok bat ka ba sha thok kum tau David udwai ha ublay ba un tip ya ka do nuot ka jong yo ba shusha syukor ba ja lenti tenang tala dangi pet pat ka ba David ong tu tenjo yanga kani ka ba mut ban tes yu lani ban pet ban inspect hadu kat nu ula ban sha nang tapat ka tu kalan ka dekhot pat ka bu ong ru tu tip ya ki jingmut ki jonga hang ni ka ba mut am tang ka ba shapo ka do nuot lani ka ba shabar henry ban tip ke ka ba ha ka jingmut jung ban examine ke ka ba don ha ki jingmut jung ke ka ba ya ha ki jingmut jing perkhat ki jung hatu ka ba bahane ka ba snew bat ladangi pet pat ha ka dekhot ka ba arpu saw ka ba uong bat tu khmi la ka don hanga ka lenti bamman bat tu la yalam yanga ha ka lenti bam jukut hang ni ka jingker pat ka jong ya ublay ba tu pet balada ka jingya lenti ka jonga ka don ne ha ka lenti bamman tu penbet yanga tu yalam yanga tu hikai yanga sha ka lenti ka hok bat sha ka lenti ka jing shisha ka bat horu ya kata ka lenti sha ka bam jukut ka bamut sha ka jing im ka ba bam jukut ladangi pet hakini ki artali ki dekhot ki ba David udwai ha ublay ba unyit bat untip ya ka do nuot bat ya ka jingmut jung ka pen perkhat yanga bakat David ubreu uba ublay ong uba kum ka do nuot ka jonga la dangi pet ya ka ningkong Samuel khat lai khat saw ka ba ublay ong ya kata ya David ngiyo David hang ne bo udang penret ya la dia bat ban pha yit ya ka do nuot jong kat ha ublay ban super khat ban pha yit kat ha ublay ka long ka ba namar kum ki breu ban bu ri ya ki pop ru ladangi la ban bu ri wa langi tip ba ublay uyu bat utip lut pen ban ru ngidang bu ri ya ka la ni ngidang pen ksan ya ka hanrai ka ka ba pen so thu ya nga pat hang ni ka long ba wa la ublay utip lut pen ban ukwa bangin wana khamat jong ban pla ha ban ongkom David ba unyit ya ka do nuot jong ni yo bangi sngo bangi biang henry ha khamat jong ublay pat ngimlong ki babet hoit kum ki khon kristan ngi ale kat kabala ban im ka jing im kum ki khon kristan henry ha to ka do nuot ka jong ni pat ka long ne ka ba khoi ka bam don sap ne jaklia nang ta kham tam ka jingmut jing perkhat ka ba kham jaklia shu kham tam ha kini ki por ki ba mentale namar ba ka ka ba ngi pet ngi yo sngo ngi perkhat kam long shu ka ba sngur lani ka banala penban kawan ra shibun ki jeng so thu bakla ki jing ye pher jingmut hapdeng ki babun hala langi pet la ki yeng ki sam ki jongi ne ki shnong ki thau ki kam sanchar khadar ki hima sima wat hadu ki kam niam ki kam balang ka balong ka ban pen tlot no yengi kham tam ha ne ka jinget ka jongi henry pat an ong kum ki khun kristan bat kum ki banget tongin yet ya la dia penban ladangi la ban long kum David ban ong tu yet yanga atrai ya ka do nuot bat ya ki jingmut jonga ban examine ya ka do nuot bat ya ki jingmut ki jonga ban to kit benya la ki long ne ha ki lenti baman bat la da ki long ha ki lenti baman to ai ba umen siem ba ko jong ublay unyalam sha ka lenti jong ka jingru blay bat ka lenti sha ki bam jukot
Namar kata tu ai ba kini ki Jingrwai ru ki ba ngi la ya ngap ngi la pen snow happy na do mene ba kini ki Jingrwai kin ai bor kin yarap yangi bangin la ban snow thu ling ba kini ki tien Jingrwai ki ba ruai hangi ngin la ban yit e ka don wot ki jungi ngin yit e ki jingmut ki jing perkhat ki jungi kan ang ba kini ki iaroh ba ro ka bangi ai ling ba kini ki Jingrwai kin long tang naka benta kaburam ke jong uhi te tang kini khendiat ki jingya slok ke jungi lani ki jing penya kan mau ke jungi na ka tien ke jong blai ha kani ka chamit u blai nam ta kaburam ke jong u amen Ubleu nang ai bor ba unang yalami pi mas batti bishisha bat pinang la ban ai ka jing shakri ka bakham ha na ka we ka posh ka we pat ya ublei parlo paro ngin pensko shipi sa ka we ka Jingrwai bat kata ka long na ki samla jong ka jing seng samla Balang Presbyterian mau panyo ka Jingrwai ka pen kan mau yangi ba ublei u thau ba ulabu yangi ha ka ni ka purthe ba ngin pen kraw ka kerteng jong u tingi so tho ba kham tam mingi kum ki samla ki don bon ki Jingriam ki Jingpa jong ka ni ka purthe bat ling ba jong ka ni ka Jingrwai la pen kan mau yangi da kini ki Nongthymmai ki ba kila shim na kaktien ka jong blai ka ba ong ba wat langi im ha ka purthe ngim long pat jong ka purthe to ngi des ngam no ya ka ni ka Jingrwai
sông đua bát u lê căn bồi cả bồi nên xa heo nó ban sông đua bát u lê Perlu baru ni lapoi syak bukut jong kini ke program ha kini ke janmit bat ke Balang Presbyterian Nongthymmai ke ai kublei ke kerku kerdo ye pi kini shim benta baro bat kumjuru ye pi baro ki bepet ya kini ke program tu ublei un pendap ye pi baro da ke jing sup bat da ke jing menjong u hadu ini shempat ha kini ke we ketayo kublei pi baro tu kini tubai ni ai ngo eme ko pa ha ke bami la don kat hadu ke besedang hadu ke bekut jong kini ke program ki suryaro ni duai pa be it ba men kirku ya baro kini ngi shimbenta ke bila shimbenta kini ke program menang kirku ke jing im ke jong ki menang don kat bat ki ha ke jinglong samla ke jong ki ni duai ru pa be it men kirku ya baro ki bila pet ya kini ke program ke buram ke jingu ke jingyaro ke long shame ko pa ke kerteng ke jong Jesus Christ ben Nazareth ni pan kini baro amen